Government ka parang ha kane ka singi kat kandai terik ni puson sa sisin halor u Emmanuel uba lawan na othet jong u Jesse ha ka ni ya puson biang ya ka kitab jong Isaiah na thulupa ka nong ka ba khatway khat ba khatway la pule machi singi ya singo kumne te en sami uselung na kading khong u Jesse parutnat on sakan na kithet jong u but ha khat ka pasipho ni pule ha kata kasingi uthet u Jesse un salong katak ya ki jaj penriu ya u ki paj penriu kin yawan bat ka ying shong jong u kan sapau nam hoi government ko para ya une u Mesaya u balong uba hiar pateng na u Jesse u kpa jong u David un salong uba paunam u paunam na marba ulalong unong pelait ya kibasya te mrau unong pej ya kibaduk kibakurdu ya kitu kibasya banben ulong unong pelait itu kiba syate mrau ha uboman ula pelait yaki ni layu I ya kane ha ki kampla ba une u Emmanuel nda ula yaj ha kane kaperthei ban ya lap ya ublei ukpa bat ya kata kejing ke jong u ka ba ula pha ya la kaktien ban wan long do ban pen im ya kibriu ula wan bat ula pen koj ya kibapang ula be ya kitu kiksuj kibalarung ha kikatu kane kibriu ula penjai jai ya kaduriau bat ki apostol ki layu I ya kaburam jong u halor ulum menhaba ula keladur nangta shushu da kajing sya shitom jong u ula syayap ha kajing yap kaba ki sipai jentil kila long ki atiar ban puanra ya kane kajing yap jong u henrei hadin kajing yap une uju ujisu une uju Mesaya ulami pat na ki bayap dalade wat haba ya kajing tep jong u lakhang da umau ubahe ha kajing khang jong kajing tep jong u henrei ulami kamet kabatap buram kuma pareng yong ulayo ya kata ka glorified body but enda ulami pat ulapau haki senran but kumba ula keren haki ba haba ula haba unsa mi no nakasla perthei haba unsa khlat no na pedeng jongki unsa pha ya umen sim bakhoj padaka bor jong umen sim bakhoj makiru kumba ujisu ula lej ban yalap ban penkoj maki ru kin sale kumju bat hakitu baro ki balaya sngeu ya kene ka khubor ka babha pada kene ka jing I jong blei yang ba jong utrai jong I Jesu Christ ki briu baro ki lalong ki balak loi wat ban pha ya la ka jong ka jing im pat kumta hakane ka perthei salon sar manta baro ka wei situlup katip ya utrai Jesu bat dakumne niyo I ba uda paunam sisya omdan mana manoru haperthei ubam tip badbong bena syapang u Jesu kitu kibam kwa ban sya skor ya jing yalap ya kerteng ju ki set kelut no ya la ki jong ki skor pat kim tre ban sngap handrei ki benahi namar kata une uthet u Jesse un salong kadak ya ki jai ben riu da sisya but ya u ki paj ben riu baro ki yawan ha kane ka juk jong ki por ki pakhadu jong kane ka jing im jongi hangne hasla perthei une ukhun uksiu jong u Jesse
ulong uba don kam ba kibri ubaro kinda khot I ya u ba unwan hakejing im kejongki ba undalong sisa u Immanuel unlong sisa Immanuel Namar susu ladang ipej saha kasiti syaki nong rom kelong kepakat san khat bakat ar ong kumne ukun uksiu jong ujese un sawan uban sami ban sensyar yaki jentil oi sisa une u Immanuel unwan ban sensyar bat ulah sensyar udang sensyar bat un yai sensyar bat baro ki jentil kin satip ya u bat hau ki jentil baro kin sakramen sisa baro ki jentil hau dan kata kano kham tam lele mangi ki balong kamet bamayan jong u kabalang ngilong kebentai jong kabalang di lada une u Immanuel ulong ujing kermen na kebentai ki jentil dekat no lele kham tam kan long yangi kibala pediang ya u kum usim kum kenrat kum utrai jengi kum u Immanuel wa syong sa rengkal pat ngi hakabalang dan mar kata kuan men ko para to ngin yai kermen na u to ngin yai penlong ya u upapau nam da ka jing im jongi ngilong ki Kristan ka pamut ngilong ki ba im kum u Kris ngilong kum ki wei pat ki Kris to ngin im ya u Immanuel en ya ro itrai Jesus Kris junam la junam amen ha ketem kupa bedukun sim bakui amen